Kublai pi baro ki viewers sai sen ban hagne ke video ngine pit yang hakabede ban ki kubor like kam. Kani ke kubor like kam kade hapo State Bank of India hakba ki don hadu nyo hajar tam ki pus ki balai lembaga ni ka State Bank of India di sumpa ban page yang ni ke video nedu pas dang hadu manakut kenang tip kum ke kita ki pus namar kini ki pus ki don hakeleng jong dari India. Hapo shilong ru ki don bunteli ki pus dan nak kata katau ni don kam ban apply no lada kila pembit pembiang ya ka qualification kat kum bakapan kini ka State Bank of India. De namar kata kogi kun samla wanam klet pat ban share like ban subscribe na kabenta ki wei pade ki kubol like kam ban lada pikwa ban apply na mtai kini ki pus hapo State Bank of India late lembaga link kebangan sebu hapo ka comment pins jonga nang bapin la ban apply hi la ne late shiki cyber ki bejan ki jongpi nang ba pi pin la man apply na mtai ki pus de samno iya kani ka kubol like kam Paralog kumto kumbangala de ban pensengau shipi hakaba sedang jong ka video baga don ka training lene ka apprentice nakabenta bapintre hagi State Bank of India ban ka grand total jong kite ki seat nakabenta bapinle ya kate training kadon hadu nyaw hajar chis pa san totally ki seats lane ki pus ban pihak ru ban training hapo ka State Bank of India ha keleng jong ki state ki badon hapo kari India ki jongi ban hapo ka state Meghalaya ru ki don ki seat tingnya pe menta kum hae ban kanutli ki seat ki balai hapo ka state Meghalaya de namar kata shwa bangan ya shakmat hakbe de bage video wanum klet pat ban share like ban subscribe nak benta ki wei pade ki kubol like kam Dito matangin niya page no nakabenta ka name of post kabade SBI apprentice total seat kadon nyaw hajar chis pasan po across India but ka Meghalaya specific seat kadon pratali ki seat but pihapan le ru lengba ka online mode but ka online registration kelas sedang nadu ubenai me kat kenai terik arajar apun riu but kan kut hadu ubenai Jun pratarik arajar apun riu but ka exam dates lagumno and penlong ha ubnai Julai ajar arpun rio. But shuru namda ki seat ki balalai hapo ka state Meghalaya idon hagi district beper ban nakabenta ka language ru ki haban penun kam da ka English garo bat kasi. Kita ki pratali ki seat ki balai nakabenta ketika training hapo SBI kan day hapo ribhoy artli is kasihil artli jowai kawe batura lightly kisit. Tikini kidi kisit kiba pihaban le ban training hapo ka SBI lada pi la shajit nakabenta kabadi hapo ka state Meghalaya. Ban nakabenta kiwi pada ki state pila ban check hapo advertisement lada pi kwa ban tip kat notali kisit hapo Assam Arunachal bat kiwi ki state hakaleng jong kari India. Di hakabaya day ban karta pada lene kata ka age limit kan day na du arpo snem hadu arpo prasnem but sun snem ka relaxation na kumta jongi ki ST kata ka bumut arpo hadu life snem ngidang laban apply na kumta ketika training hapo SBI ka educational qualification pada lene kata ka kardan ka papilaban apply na kumta ketika post kan day ya kita ki candidates ki bala pendep ya ka graduation lane bachelor degree na ki university lane institute ki bade hapo kari India lane shabar jong kariru ban nakumta ban kren lane ban thoi ki exam khila ru ban pandon kam da ka aktin English ban ka Hindi local language proficiency nakumta ba pinle ya ka local language pade kumbangal ada ban pensengau hakapa sedang jong ka video ya ban tho lane ban keren da ka khasi English ban garo ban om tang kata nakabenta kate ka training pinyo ru ya ka stipend mo kata ka salary kabade khatsan haja tangka shibanai klem da don pat bagi ki incentives mo je ka duration nakabenta kate ka training
lani kapor kaba pihak banle ya ketika apprentice training program kade tangsis nem baitik dikom to kung bangalade ban pensau ba stipend kade san hajar mo di parlok tangkum to yak baya de bat kene ka khubor lai kam ban haswa bo pin apply lani pin le ya ka online application ng ta kete ka training hapo SBI pihak shwa ban register ya ladi hapo kanats lani naps di ban le yak ta pihak ban le ng ba ya official website jong kanats lani naps register shwa ladi bat sa apply na ka banta ini ki apprentice lani na ka banta kini ki training ibadei hapo kari India ke jongi. Di tangkam tai hak bede bat kene kubor lai kam, sai chi sin nong ye pi, shim ye kene kalat kabu, wanam pen sab apply be, bat register show yela de, hakate ka website lani hakate ka department kanang ba pinla ban yo ya kata ka training bat hadin ba pila de kene ka training ada kidon ki post ki balai ki bang waper kani ken kala de kata ka experience ban pilala ban apply na ka bentai ki post ba pintrei haki bang kublai shibon